Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ban Kyntiew ban ai jing Hikai ki Samla ka dong ka Thaiñ. Uba Badap hanyuta ula Plie ka Jaka Hikai ban Pynbhabriew. Ni ka make up center ka shnong Mairang mission. Kani ka Jaka Hikai latip kerting kum ka accentuate makeup and hair academy. Hagani ka snipri ladon lang u chairman ka Mairang mission uba Kyntiew u Reverend SL Nongrum nakabalang Presbyterian Mairang nangta ikong loreta nyota ibede video Mairang Eastern and West Khasi Hills bedi MCS ringkat ki weipat kinong syak khot ngobha ki badan kumba san phongut. One, two, three. Kat kum kejok ke pamanta ku tai kerku ye kerku ye kene ke Jaka ke bang a Hikai Pernah download tangan ni, pakai plastik? Ah, Okey. Download dan expansion? expansion hall. Okey. dari hasil